Don ka tien ka basyaw tanat baha ka baong kumni. Baha ka jing ladapi kwa banlong ka basuk kan mau yakini ki art liki kentin. Kabanengkong kelet yakitu ki ba phim la asyuban map ha ka jing jongpi. Bat map yakitu ki ba phim kwa ban kelet ha ka jing jongpi. Kublay pi ki perlopi janga mga ngadi Remington bamon bat sajisin pedeng sumpai pi po jongan ka channel jengi lengba jongan ka jing to kana ka lengkot takasngi. Laong ba sisen ha ka pi ka por don uwe urang ba uwan naga jaka tre jongo. Bakat ba udang syong hayeng udap daga jing kuslay bat hakum kata ka por wan ukhun jongo ubadang si post nam karta. Bat uta ukhun uloong yo ka jong. Papa irap sayanga bantho ya kani ko homework jonga. Utau pa hakat kapor ubadap daga jingku slai nakita ki kam ki jam jungu leni ki jung kendu ki bau kendu haka jingim jungu man lakasngi ula kum ken het ya utau khon jungu bat ula ong yu ke lek me shite hatunga shong hang ni man le ya ki homework jome ke lek pendep hi ya laka jong homework bat kum tau utau khon daga jing sngosi mi no nakata ka kamra ka ba shong pa jungu bat hadin katukan ipor uni ukpa ula jano kata ka jing dom jungu bat hakata kapor ula kenmau ba ukum kenhit yo tau khon jongo bat ula perkhat tungan persyang bani rap yo khon jonga ban le ya kata ka humbok ka kata ka humbok ka balong shai o ban le udan kam ya ka jing rap jonga bat kum ta o le sya kata ka kamra ka badon utau khon jongo Henry haba urung hata ka kamra jongo uyo ba utau khon jongo ula yo thia hakata ka miej kal ba utho ya kata ka humbok jongo bat hakum kata ka por uperkhat ka ekin kata ka homework ka ba khon janga usem jing bantho mat kum ta haba ulai hajan jong ta khon jungu uyo ya ka we ka kot ka badon ja ka jingkali ka ba u haban tho ya ka we ke ese e phang ka kata ka kam ka ba phim skau tanat ban le manta Henry kata ka kam ka ai jimen toy ya phi hadin bar uta ku pa ula pule ya kata ka jing tho jong ta khon jungu ka banangkong ula tho shphang kata exam ka final exam kalong kata ka exam ka ba ngim skau tanat Henry hadin balakut ke exam habang pas ni so kemen hapok kemen sem jengi bat hadin balakut ke exam ni yo ya ka syuti kabaar utho shphang kadawai kalong kata ka ka bangam so tanat ban bam ka bangam so tanat ban di Henry hadin baladi ya ka jakno kata ka jingpang kabalai utho shphang ka baji alam ai kuble ya ka alam kabah ka por baka pa man step ngasngo wit ya ka baka pa kumta Henry habang kendit nga aingu ayo ble namar ula aya nga sakani ka wekalat ban yo sngo ya kani alam bat lang baga jumpa jongka nga sngo thu banga dang im hasla jong na perthe bat ngalayo biang galat sachisin ban im biang hagawe pat kalani utho chpang ukpa jongo uong bo ukpa jongo ulong uta ubru ubangam sngo tanat haga jigem jonga namar uju sho uju dom uju mayanga man laki por Henry hadin pat ngasngo thu ba kita ke jingdom kita ke jing sneng kita ke jingkran jongo kilong ke jimentoy haga jingim jonga kumta nga aingu ay uble namar buble ula ayo kupa haga jingim jonga bon bhagi bru hasla jong neng perthe ki bom don pa Henry nga aingu ay uble bangan don yo kupa uba aya nga ya ke jimbam man lakasngi uba juthit ya nga ya ke sopti uba julit on ba julit shaw school ya nga berkat ba ukpa udang pule ia kan jing tho jong khon jong jaw ki umat nagi khmat jong umla ban pensane ia kita ki umat ki ba jaw nagi khmat jong bat hagata por ostang ban aingo ya uble bat uong hagata por nga aingo emeble namar bamila ay nga ya ka jingim bangan im nga aingo emeble namar kita ke jinge ka banga kendo ha ka jingim jonga nga aingo emeble namar bamila ay nga ya ka kam bangan tre bangan pesa ya ka yeng ka sem jonga namar ki don bon bhagi biru hasla jong ne berthe ki bom don kam don jam bantre bat ki bawat ki kam ki jam bantre Henry manga ubala don ka kam ngasngo bakalong ka bakhia nga aingo meble namar bamil aya nga ya ka yeng bangan im bangan sa arangkat bat ki khon bat khalok jonga ban yada naga jing shit jong kasngi bat naga jing che jong uslap bat u aingo ya uble ba ula ayu ya kata ka long yeng long sem ba ula ayu ya khon bala pli ya ka jimut jum prakhat jong bat ula sngaw thu ya ka jimut ka basisha jong ka jingim ka jing thu khana ka long ka langkot Henry ka ka jing snen ka bakrau ka bakala ban ra ka jingim jongi ka long nang ban aingo ya ki ki bangeliyo padiang ha ka jingim jongi nim de ban khanyum nim de ban kanno ya ka jing ka mangi kindu ha ka jingim jongi
Namar lengba jong kita ke jing ka penlong yang bangin long ki basan ha ka jing im jong bat penlong ya ka jing im jong pi ka badon jing mut namar pan yo ya ka ha ka jing im jong ka bangin don kam ka long ka mon bat lada ka mon jong ka long ka baklan don ka ru hasla jong ne berthei ka bangim la pan yo bat kumta kumbang jong pi man lagi por rengkat ka jingkur khu jong uturai kan rat na jong ka jingkar shan jong ki bahayeng hasam jong pi im ya kata ka jing im le ya kata ka kam ba phinlong ka nuksa ka babha nak menta jong ki we ka jing tim nak menta jong ki we ngin second do pi ha ki par ki video tar hadu ka por bye bye stay safe.